Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka Jylla, u Doktor Donkupar Roy, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la dep, u la plie paidbah ïa ka jaka jngohkai pyrthei kiba don ha ka shnong Mawkliaw bad Kemrang, kiba hap hapoh u pud u sam ka Hima Sohra. Kine ki artylli ki shnong ki dei kiba jngai tang katto katne kilometer na ka shnong Pynursla. Ha ka jingïalang ba la pynlong ha u lum Wahdop, la ïadon lang u Bah R Monarch Shabong, u editor jong ka kot khubor Rupang, uba la long u symbud kongsan, bad ki paidbah nongshong shnong. Hajrong u lum Wahdop uba pyngngad la shna ïa ki jaka shongkai da ki shken, bad ïa ki rynsan ruh, bad na katei ka jaka lah ban ïohi kyndiang ïa ka thaiñ Sohra, ka thaiñ Pynursla, bad lah ruh ban ïohi ïa ki them bad ki lhuh bah jong ka Wahrew. Na kane ka jingïalang, u Doktor Donkupar, uba long u MLA ka Shella Constituency, u la plie ruh sa ïa kawei pat ka jaka jngohkai kiba la tip kum ka Wah Mawdait, Matjuda, ki jaka kiba don ha khlieh jong ki riat bah kiba lah ban ïohi kyndiang ïa ka them Rithor jong ka ri Bangladesh, bad ïa kiba bun pat ki shnong ki thaw jong ka thaiñ Ri War kiba don kham sharum jong katei ka shnong. U kongsan u la plie ruh ïa ki jingkieng jri kiba don ha ka Wah Umlwai bad ka Wah Shari, nangta sa ïa ka krem Duriap. Kine ki jaka jngohkai ki dei kiba don la ki jong ki khana bad ki jingpynsahnam. U Doktor Donkupar haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u la kyntu ïa ki bor pynïaid shnong ba kin long kiba ïaineh ha katei ka jingkut jingmut ban pynlong ïa ka shnong Mawkliaw bad ïa ka shnong Kemrang kum ka jaka jngohkai pyrthei, khnang ban plie ïa ki lad ïoh kam ïoh jam sha ki paidbah nongshong shnong. Namar kaba ai khublei kyrpang ïa ki riewrangbah kiba la lah ban mutdur ba ha kane ka jaka yn pynlong ïa kane ka program ba kajuh ka por ban pyrkhat kumno ban develop ïa kane ka jaka kum kawei na ki jaka kiban khring ïa ki nongshangkai pyrthei. Te kaba nga dang shong hangne, nga kum pynleit kawei ka rukom pyrkhat kaba ong kumno. Ka mariang ka la buh lypa ïa ka spah ka jong ka na ka bynta ki khun bynriew. Nga kynmaw mynshuwa haba ïakren ïa ka spah jong ka mariang, ngi mutdur beit tang ban shu pom ïa ki dieng, ban ïa kamai na ka pom dieng. Te katu ka por ka la leit, mynta phin pom dieng ruh, nalor pom dieng ka sorkar kam shah shuh phin ïa pom kulmar. Nangta wan sa kaban ong ngin ïa tih ïa u maw katba mon ban pynlong pisa. La ïohi kumno hangtei hapoh Rngaiñ, kat utu u lum la jan lut. Ba da dei bym khang ngan sa un lut hi. Namar balei? Ngi pynkylla pisa. Hynrei kane ruh ki aiñ sorkar kim ailad, namar ki sngewthuh ba lada ngi leh thurmur palat kan pynjot ïa ka mariang. Hynrei ka don kawei pat ka bynta kaba ka mariang, lehse lada ka lah ban kren kan jynjar sngewtynnat ïa u khun bynriew, ba kata ka long ban sumar ïa ka, ban pynlong kum kawei na ki jaka kiba ngi lah ban kamai pisa da kaba sumar ïa ka. Ba kata dei kane kaba phi leh ma phi mynta. Mynne kaba dang ïaid kai sharum shaneng, Bah War ba dei u engineer hangne, la pyni aïu ba u la leh. Katkum ka jingïohi jong i, ka jingpyrkhat jong i. Nangta la batai ruh aïu ngin leh hangne. Te nga mutdur lada ngi lah ban leh, ban pynitynnad ïa kane ka jaka katkum kine ki pateng ki juk ba mynta. Kane ka long kawei na ki lad kiban ai jingkamai ïa phi hangne. Tang re nga pynkynmaw ïa paralok ba don lang hangne, ïa u rangbah shnong jong phi, nga la ong kynmaw, ngi ju ïakren bun sien. Ngi ong ba ïa ka hima ruh, ïa ka nongbah ruh, ngi ju shym la shna ka shisngi. Donkam da ki phew phew spah spah snem ban develop ïa ka, ba kan long kawei na ki jaka kiba itynnad. Tang ba man ka sngi ki leh khyndiat khyndiat. Te ngi hangne ruh kumjuh, Lada ngi kwah ba kane ka jaka kan khring ïa ki nongshong shnong na kiwei pat ki jaka ban wan hangne, ngi hap ban leh ei ei man ka por. Ym dei leh tang mynta klet noh. Ngi hap ban leh shi leh, tari tynnat shi tynnat ïa kane ka jaka, khnang ba hadien katto katne por kane ka jaka kan long kawei na ki jaka kiba baroh kin ïa kwah ban wan kai sha kane ka thaiñ.